Peit ïa, oh, jingitynnad. Ni dang dei tang ka trailer dos. Ngin sa batai kumno ngi shim ki ferry, ko ngi leit da ka ferry government ne da ki ferry private, ngin sa batai lut phi ha lynti, te mynta ngin ïa mih shuwa. First time ba nga ïoh shong ha ka cruise ma. Shuwa ba dei ka cruise ma, ban dei ri ba heh te ngam tip shuh. Ba nga la offer, oh, ngin shong ha ka cruise ba heh na Port Chennai. Wan shapoh Andaman ki wan ki. Te sa lai sngi, saw miet em. Tinda. Hello paralok parajor, khublei step ïa phi baroh khoit mo. Te mynta ka dei ka second day ne third day ka jong ngi, ngam tip shuh, hangne hapoh Andaman Nicobar. Te mynnin phi la ïohi ki video ba ngi wan last shapoh Rose Island. Ngi wan ki Rose Island, North Bay Island, phi la ïohi ki video ba ngi la pyllait. Te mynta sngi pat, nangne na port main town jong Andaman, nangne na Port Blair mo. Ba kumba phi ïa tip ka kyrteng nangne na Port Blair. Ngin mih noh nangne, ngin ïa leit noh shatei shaba shim ki ferry, ki ferry ki dei kitu ki ship ba rit. Ha ka ktien shane te ki khot ki ferry. Te na ngin mih nangne ngin leit shatei shaba don tu ki ferry, nato ngin shim ferry, ngin leit beit shatei shapoh, ayu, sha Neil Island, the smallest island in India. Mo, te kane ka ngin sa batai kumno ngi shim ki ferry, ko ngi leit da ka ferry government ne da ki ferry private, ngin sa batai lut phi ha lynti, te mynta ngin ïa mih shuwa. Namar ba ngin da mih kylluid por ka kham biang ïa ngi hi, namar ba, namar da ngi mih kham skhem pat, kham slem te ka ïa ngi ka la kham rush ne. Oh, te mynta ngin mih noh nangne, shaba ngin mih ngin pyni phi kane ka view jong ka jaka kaba ngi sah. Ba ïa ka Rose Island, katei tei Rose Island, bad katei tei ka North Bay Island. Hato phi ruh phi kwah ban ïohi, ale ngin pyni noh ïa phi. Pyni phi mynta mo. Wei, la. Peit mo, ngan zoom. Tei tei i, tei lighthouse. Te dei ka North Bay Island. Bad ngan pyni sa shane. Ano, katei tei ki tnum ba saw dei ka Rose Island. Bad kane, kitu, tu ka dei ka ocean mo. Ka duriaw. Peit, ka long kumtu kan ka view. Bad nangne ka view. Kane ka kamra bam ka jong ngi. Kane ka jaka shong kaba ngi hap bam ei mo. Ne ka room ka jong ngi. Peit. Tu ka room ka jong ngi heh bha. Kine ki tiar ki jong ngi kitu, kitu, kitu. Minya. Chal, ngin leit noh. Bynnud. Ngin sa batai detail, da phi kwah ban tip ki budget kumno ei, te sa comment, ngin sa batai pat. Ynda la kut lut ki video series jong ka Andaman. Te chal. Ngi hap wan phai biang shane te sha Port Blair. Te paralok, mynta ngi la poi ha kane kaba shim ïa ki ship mo, ba ngi mut shong ship. Te ïa kane ka ferry point. Te kane ka ferry point kaba kyrteng ka Directorate of Shipping Service, ka DSS mo, ïa da phi kwah ban shong ferry ne shong ship ka jong ki government, da phi lait, da phim kwah ban loss mo, phi kwah ban shong ki ship kat ei, da phi shong ki ship private, ka long kumne, 1200 kaba mynstep, kaba mynstep, 2000 ba janmiet. Te lada phi shong da kine ki ship government, ki ferry government pat, tang 650 ei mo, te phi la save bun mo na ka 1200, te mynta ngi wan shong da kane ka ferry government, te mynta ngi mut rung noh shapoh, te ka ferry government na tei. Bai ne. Bai kine ki families members. Katei tei ka ferry. I tei tei. Government ferry tei. Kane ka main entrance. Bad katei tei ba thoh Directorate of Shipping Service. Te napoh website phi lah ban leit, ban thoh beit DSS mo. Phin sa ïoh, phin sa lap mo, namar kane ka government website em. phin ïoh bun ki option, namar na ki private website phin ym ïoh re bun option. Nangne government website pat phin ïoh bun option namar ba naduh na Vizag ruh phi lah ban book, na Kolkata, na Chennai, kylleng kylleng ba phi lah ba phin book da phi kwah ban wan shapoh, shane shapoh Andaman. Ka sok ka budget ruh ka kham duna, ka kham duna ka dor ei mo, kam rem. Te lada phi wan, phi kwah wan low budget em, ka best ha da phi leit lyngba jong kane ka website mo. Te sngewbha sha leit ban sha check, da phi ïa wan ban visit ïa kane ka jaka Andaman Nicobar Island. Te mynta ngan leit shim shuwa ki tiar mo, nate. चल। लोग भी बहुत अच्छा है और टूरिस्ट के लिए भी स्कैम नहीं है, क्योंकि प्राइस में प्राइस। हाँ। स्कैम करके भाग नहीं सकते ना। है ना? प्राइस अच्छा है, मतलब फिक्स प्राइस होती है ना सर, इसलिए अच्छा है। मतलब शिप में कैंटीन भी नहीं है शिप के अंदर। Te paralok mynta ngi la ïa poi mo hangne. Haba ïeng ne ki ferry. Ka ngan pyni phi na jan mo. Kane kan ka ship ticket counter mo. Kane tang ba ngi pat ngi kham ban thied shuh nangne namar ba ka kham aram da phi thied online mo. Namar ba, oh, kham jynjar haba phin ïoh seat hangne hapoh ferry jong ki government namar ba, oh, ka kloi bha ban dap. Ngi ruh mynne ngi la pyrshang shi pyrshang don bok pat ba ngi ïoh last te kawei. Hynrei ngi ong, ngi ruh nyngkong ngi ong ngi la duh ba ngin leit. Te mynta ngan wan pyni ïa phi kane. Kine kynta ki ferry. Te kine kan ngin leit shapoh Neil Island. Tynnat ne em paralok, lada tynnat sa comment mo. Ka long kumne kan. Te lada phi ïa wan ban, lada phi kwah ban shong na kane ka ferry government te sngewbha ban, lada phi phim lah ba, phim nang ba phin leh online, phi kwah ban wan thied beit nangne beit napoh counter te phi hap wan dang step mo, 6 baje, 6 baje ka la plie kane counter, namar ba phin wan kham sngi phin ym ïoh ticket shuh, kan kham jynjar ïa phi. Lada phi nang ban leh online pat, ka kham suk online hi namar ba phi book haba na Jingthiah ne hano hano ba phi shong ruh phi la ïoh te ka ticket, tang ba ka long noh kumne. Lada phi book slem ei, tang ba phim ym ïoh shuh kane ka ticket, ka kloi bha ban dap te, da phi book online ne da phi wan thied beit nangne sngewbha ban leh kham kloi. Namar khnang ba phin ym duh kane ka seat. Ngi ruh mynne ngi la pyrshang shi pyrshang. Nyngkong ngi la pyrshang lai saw tylli ym ïoh, pyrshang biang sa kawei ruh ym ïoh, ngi pyrshang biang sa kiwei ki tarik ruh ym ïoh. Hadien pat ngi la sangeh noh ïa ka jingwad ferry jong ngi, ngi la shongkai, la leit shang shuwa, ynda ngi la wan phai biang shapoh ka hotel jong ngi, ngi shu peit biang kumno re ïa ka website jong kine DSS, jong kine ferry, te ngi shu check biang. Don bok pat hamar ba check ngi dang ïoh kein, dang lait sa ar tylli ki seat te mynta ngi ïoh ba ngin leit shapoh Neil Island. Dei ne kam dei, ka long kaba eh bha mo ban ïoh ticket ne poh ferry jong government. Kren seh, ong hooid. Hooid, ngan ym ong shuh ïa une u Mai. U mai kin ma, ban ïoh sngewbha ma phi sha baroh. Bun na pdeng jong phi kiba kwah beit ïa ngi ban dang mai, mynta ngi la deng. Nga ong lada wan thied direct beit nangne ruh, phi hap wan dang step naduh 6 baje. Namar wan kham sngi phin ym ïoh seat shuh, namar online ruh ka kloi ha ban dap seat. Bun ha, shu ong ba start mynno? Oh phi, ba ngi wad shi wad, mynne ngim lah wad. Nyngkong ngi la thait, wad shi wad ngi la ong, ngin sah biang sha ni pot bler ngin sa peit pat. Ngi ong ma lei na private ruh jingshah. Hynrei ngi shu ïa kumta kumba batai ma phi. Don bok mynta na ka 1200, na ka 1200 ne 2000 ngi la. 1200 dei ba mynstep, ba mynsngi kumne ka private ka shong 2000. Hooid, 2000. Te ngi la save. Saving. Ya. Te mynta ngi dang ap ïa ka ferry ka jong ngi. Kane ka restroom. Right. Open restroom. Open restroom. Right. Phi lah ba phin shong hano hano ruh. Ne ki jaka charge ruh ki don. Da la wan ka ferry kan sa wan ïa katei kan katei te ba thali te. Te sa wan ïa tei ngin sa ngi hap leit. Te paralok ta ka la wan mo ka ferry jong ngi pynne. Ski han ïa. Pynne ngi hap shong ferry. Ngi hap pyni tiket nane kan. Ïa pyni tiket. Nga rah kitei artylli. Namar ba hap leh video artat. Te paralok kumtu hi ngi la dep ba ngin check in mo. Kim da strict than re kata ta. Te mynta ngin ïa rung noh hapoh ka ferry ka jong ngi, ine dang leh vlogs, i dang leh reels da ka Hindi ban share ki paralok jong i. Te nga te da ka ktien la jong beit, ktien Khasi. Te ngan pyni ïa phi mynta kane ka ferry kaba ngin shong ma ngi mo. Kane kan paralok. I ka kyrteng Pilo Milo. Hai. Te ngin ïa rung shuwa shapoh. Natu ngin sa pyni ïa phi ki vlog sa i mo. Kloi. हम last passenger है क्या? Ïa, paralok kane kan ta government ferry. Pynhap kane jaka shong passenger. Katu. Don ba hap shu ïeng ruh. Pyni tiket hangne. Ha? Meghalaya. Meghalaya. Ha. Nicobar जैसा चेहरा। Language, नहीं, नहीं। नहीं, language। Language। हाँ, language। हम लोग तो अपना खासिया language। वही है, हाँ। निकोबारी language और आप लोग में बहुत, निकोबार। हाँ, बहुत similarity है। हाँ, ठीक है। Really nice. Kumno Subang? Ïa. Peit paralok, katei ka seat jong nga 22, ka seat jong baie jong nga, kane ka seat jong ki briew. Te ngin shim noh ngi kane kan bad kane namar ba ngi buh trolley hangne em. Ba kan ym pynwit mo ïa kiwei dei. Peit ka long kumne hapoh, peit don AC ei ruh. Te hapoh long tu. Hi. Ynda la ïaid ngin sa mih shabar mo. Ngin sa pyni namar mynta dang ïeng dang i tang kane ju i te. Dang ïa test. Ynda la don beit hapdeng um beit ngin sa pyni. Bad ka dei ka sien ba nyngkong jong nga paralok ba ïoh shong ha kumne. Da dei ba ïoh ban shong lei shi taïew hapoh duriaw lei te shu thiah. Da la shong hapoh shi taïew pat la don jaka thiah. Ka la kham heh te ka ship ruh. Te hadien 2 kynta shiteng ngin sa poi hapoh Neil Island. Te paralok phi hi peit ka la ïaid mynta. Tynat adai. Ni kan cruise. Ka ym dei cruise. Ferry beret. Te ngin ïaid shatei mo. Oh, sawa i engine. Ane. Phin pyni phi. Peit kano ka jingitynnat. Peit shapoh. Tynat ne paralok. Katba ngi lah mo ngin pyni phi. First time ba nga ïoh shong ha ka cruise ma. Shuwa ba dei ka cruise ba dei ban dei ba heh te ngam tip shuh. Haba nga la offer, ong ngin shong ha ka cruise ba heh na port Chennai. Wan wan shapoh Andaman ki ba heh. Te sa lai sngi saw miet em. Kin dep pa shi na bat pep trei te ngin start sha kane ba dep kin wa. Te sngewtynnat bha bad ka long kaba good experience, wonderful experience ya. That feeling ma, ka feeling ba ong ba la ba shong hapdeng duriaw te hai dei hai, bad ka paralok kumba phi la ïohsngew hi naduh mynta. Ba ka dei ka sien ba nyngkong jong nga ba ngan shong hangne, bad ka long kaba sngewtynnat bha, bad haduh ba ka sha ruh ka la wan hi, te ngin ïa dih sha ka sha. Peit paralok tang la wan na shapoh peit. La i hi ngi la ma India. Peit ngi mynne nga wan nga don ha ki jrong bor bor pyni phi peit tang la wan shane shapoh. Peit long kumne kan shapoh. I. kan. To. Peit ki kamra, zoom ïa phi. Ki kamra. Ai ngin leit shane shapoh ruh. Shane ki kamra, shane ruh. Ne kamra shet. Kane te shu ba shong ma ngi. Te paralok mynta mo kan ngin ïa mess ei shuwa namar ba ngi la thngan palat kane ka bam te ym dei re ba ïoh nangne. Namar ba i dei i ferry ba rit te kim don ja re, da dei ferry ba heh te ka don ka ja. Te kane ngi shu order na Swiggy kan mynne shuwa ba ngin rung shane. Dei. Kane kaba ngi bam mynne miet hi ka kham bang. Hooid, don tang te dukan kutia mutia, don tang dukan sha mo. Oh, dukan sha. Hynrei dukan ja te ym don re, tang ferry ba heh te don ja. Namar kane dei short distance. Hooid. Bang ha biang. Bang. To. Jal nga ruh mess shuwa ngin sa kynduh biang mo, dos. Te paralok mynta ngi la poi mo ha kane ka island kaba ngi thmu. Hooid, kane ka dei kata ka Neil Island kaba itynnad shisha. Peit ngin pyni ruh ïa phi. Bad sngewbha da phi la dep peit ïa kane, phi ïa comment mo. Oh, ki khmat jong ngi itynnad bha mo. Ngam tip pat phi shisha phin da peit ïa ka video ka jong ngi ka long kumno. Ali, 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 ali. Ni phi mo mynta. Peit sha jingblu. Oh, peit. Kane ka ferry ba shong ma ngi. Kan leit noh sa shong ma ngi island. Peit te passenger i. Peit jingblu. Peit sha, oh, jingitynnad. Ni dang dei tang ka trailer dos. Kin sa ïohi shuh shuh ki jaka ba itynnad itynnad. Peit. Peit kumba nga ong ïa phi em. 3 baje sharum. Ka um ka heh, peit kitei i ba ktieh, ktieh katei tei. Ka heh um bha. 3 baje sharum. Mynta la don lai, la jan don 4 baje, ka la hiar kein ka um, peit tei i, tei tei. Naduh na tei ka dap um shatei, mynta ka la hiar. Ka la wan shane kein ka um i. La duna bha. Te ngin ïaid noh shatei, namar i ba i jong nga i lap. Ngin ïa leit shuwa sha hotel na tu. Ngin sa ïa sum ïa sait. Nei bai. Chal phi. Chal ngan tan ngan ka ba heh. La jan leit noh hi ma. Hooid. Ngan tan ngan ba heh. Sngewbha ïa phi. Hooid. Te chal. Ne phin rah kane jong la jong ne, ne ba heh. Ne Godrej. एकदम गाड़ी साइड लेके जाए। नहीं, नहीं, हो गया भाई। थोड़ा दूर है सर। हैं? थोड़ा दूर है। दूर? हाँ। 100 रुपये दे दो। नहीं, नहीं। साइकिल रिक्शा है। Peit kine. Peit hi jaka shong pilot. वो गेट तक जा रहा है। Te shim da katei. Nga kham i katu. Heavy? Nga kham i rei kane. Nga khmat jong nga te wa ju sap se. Ïa kaei ka ban ïarap ïa nga em la ïohi. 100 रुपये देने से एकदम गाड़ी तक। ए, ज्यादा हो गया 100 रुपया। ज्यादा नहीं है। Pynne, हाँ, captain. तीन लगेज के, दो लगेज के 100 रुपये लेता है। Peit jingbun activities ne paralok i. Peit sha. Nga jingitynnad te. Wow, i bit i jong khmat. Tang ar haduh 5 minit ong. Chal. Oi. Phi ñiad bha tu ka kali ïoh ka thung khoh mo. Ïa sngew. Phi ïaid na ne kein. Na tu na jrong. Ma phi ïaid na ba don kali ma phi ïaid te em tu sha tynrah noh. Pisi dus. 50 kilo nga hap kit hi. Ba mar ba ïaid frik. Ma nga dei director te ma nga. Oh, frik te. Ma nga dei director. Ka blue na ka green. Dei. Ka long kum ha Kupli hi. Ha, long Kupli. Mini Kupli. Mini Island. Kupli kan dei mini Nil Island. Mini Island. Ma, bakla mo ban ong Kupli dei. Ïaid na ne. Kane kan paralok kata ka private ferry mo. Ba ju ong kane kan ka private ferry. Peit ka la i grand hi, dei hi ba kynrem. Tang ba ha ngi te ngi prefer beit da kane ka government ferry. Namar ba, hooid, te ka la kham standard, la kham heh lut baroh khoit, la phi i hi tang ka body jong katei ruh ka ferry ka la heh palat, ka la itynnad, la long high class. Tang ba ban bas leit phi kwah ban save pisa pat, leit da kitei ki government ferry. Namar ba ngin sa batai lut namar hat katno ka shim katei ka private ferry, namar shane te phi katei private ferry ki pynïaid beit da ka tour. Te ngin sa batai full detail ka tour katno shane ki kheiñ arngut ne marwei, ngin sa batai full detail lada phi kwah ïa ban tip shaphang jong kine ki tour ki shim hangne hapoh Andaman ei. Te bad ngin sa batai ruh kat ka jinglut ka jong ngi, lada phi kwah sa comment, ngin sa batai, ynda la dep lut ki video jong kane ka jaka hangne hapoh Andaman, kein da ngi la dep explore lut, lada ngi la dep lut ban pynlait ki video baroh khoit na kane, ngin sa batai ïa kaei kaba ngi lut hangne bad ïa kaei ka jingïoh nong na kane ka government ferry bad kaei ka jingïoh nong ne duh nong na kane ka private tour. Mo, te mynta ngin ïa leit noh bad ngin ïa leit sha hotel, ngin sum sait tai. Che, chak. Nice view. Te paralok mynta kumtu hi mar shen ïa hiar nato napoh ferry, ngi la shim auto, nato ngi shim auto, 50 tyngka ha kane ka jaka sah jong ngi. Ka kyrteng ka jaka sah ka kyrteng Oscar Hotel mo. Te lada phi wan hangne hapoh Neil Island sngewbha wat ju ngeit re ïa kitu kiwei kiwei driver mo ki shim 200, 300, te da phi ngeit ïa ngi, mih beit nato napoh ba shong ferry, mih beit sha main road, sa bat da ka auto kin shim beit tang 50 tyngka. La save ïa phi, phin ym loss mo. Te kane ka hotel jong ngin pyni phi mynta mo, peit. Kane ka hotel. Kane hotel jong ngi. Ne Oscar, la ïoh award shen na Oscar mat. Peit sa. I long to. Tynnat dei. Tin rung shapoh mynta mo. Kane ko. Te paralok mynta ngin ïa leit noh shapoh ka room hotel mo, te ngan sa pyni phi peit ka long kumno hotel shane. Ka tad bha mo hotel shane, ka don jait jait hotel kaba tad kaba rem, lada phi nang ban wad, wad online beit kein, ne wan kylli direct re ïa ki na kine ki hotel, namar da wan kylli direct kan kham rem, wad online kan kham tad. Hai. Uff. Uff. Thiah dei. An. Pyni phi ka view. Phi ka view sia. Uff. Peit shuwa tang kane mo, ngin sa pyni bha ïa phi ha kiwei ki video ïa ka jaka hangne hapoh Neil Island. Te paralok katto phi la ïohi ka hotel katno ka jingitynnat bad ka jingihun. Very classy. Te kumba nga batai phi mynta mo, lada phi wan sha, da ym dei tang ba phi wan shane Andaman, lada phi leit sha kino kino ki jaka, kino kino ki state, sngewbha wat ju leit direct ban kylli ïa ka dor jong ka hotel napoh hotel mo, da phi kylli direct napoh hotel em ka kham rem. Lada phi book online pat em, shu wad online napoh Agoda ne MakeMyTrip kita hi. Go, EaseMyTrip, MakeMyTrip, nangta ClearMyTrip, bad Skyscanner kita. Kaba kham, sngap bha kita mo. Kaba kham use bha ma ngi te ka dei ka Agoda. Namar ka Agoda ka kham ïoh duna dor bha mo, kham ïoh discount, so ym dei ba tang ba ïoh duna dor, peit ïoh phi ong ba ka hotel ba ïoh duna dor ka flop, em, kaba best bha kane ruh ngi ïoh duna dor, peit sha katno jingtip top. Guess, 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 guess. Guess phi katno. Te lada phi kwah ban tip full detail kita ki jinglut ei baroh khoit bad ki kyrteng hotel, te sngewbha sha comment. Bad ngin sa batai ïa phi baroh khoit ki budget ei bad ki kyrteng hotel ruh ngin sa ai ha ka video ynda ngi la dep ban pyllait lut ïa ki video kiba napoh Andaman mo. Last video beit ngin sa leh ïa kata ka full budget bad ki kyrteng hotel ngin sa batai lut ïa phi mo. Ka last video jong ngi ka dang slem. Kata ka dang ki bym pat subscribe. Sngewbha ban ïa subscribe no. Bad ïa ai ruh ïa bell icon notification khnang ba phin long kiba nyngkong ban ïohi ka video Andaman ka jong ngi. Te paralok tang katu ka video ngin pynkut noh hangne bad ngin sa ïakynduh biang phi baroh khoit next video ban sa wan, bad sngewbha sa like, share bad sa subscribe. Namar la thait palat la kti ei la kwah ban sum. Te tang katai. Bye bye.